ruh ïa U Trai. Nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh namar kiei kiei ki jingleh bha ki jong U Trai ïa kaba ngam lah ïa kaban mutdur wat haduh mynta ruh ba wat ïa lade ruh ngam lah shuh ban mutdur namar ka la shu long beit tang ka jingkynnoh ka jong nga. Ïa ki jingleh bha ki jong u, hooid nga poi hangne ruh dei da ka jingphah hi ka jong U Trai, u ong ba khie leit phla ïa kaei kaba nga la leh ha ka jingim ka jong pha, naduh ba pha dang rit katba pha dang kynmaw ïaleh ban phla. Namar lada pham phla ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan ym phla ïa pha ha khmat U Kpa jong nga. Bad lada pha lehraiñ ban phla ïa nga ha khmat ki briew, bad nga ruh ngan lehraiñ ban phla ïa pha ha khmat U Kpa jong nga. Te nga pynpaw ïa kata ka jingsngewnguh, ngan pyndep ruh ïa kata ïa kaei kaba U Blei u la phah. Ngan pynkohnguh ruh ïa lade. Te kum ban shu pyn-ïu nga pdiang pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh namar kane ka Overflowing Life, ka Overflowing Life Discipleship, namar ki la pdiang sngewbha ïa nga ruh ïa kaban wan ai ïa kane ka testimony da ka jingphah jong U Blei bad ki la pdiang sngewbha ruh ki jingpynduwai na ka por sha ka por ruh, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh. Ai khublei shibun ruh ïa ki jingleh bha ki jong phi. Te mynta men ong noh ka kyrteng jong nga. Ka kyrteng jong nga ka dei Caroline Sngewbha Pyrtuh. Hooid bun kiba tip ïa nga ba ka dei Caroline, bad don ruh kiba tip ïa nga da Sngewbha. Te kum ba ngan ïaid noh shakhmat ha kine ki jingphla ki jong nga. Te nga ïaid beit naduh kane kaba nga dang rit. Ïa kaba U Blei u la pynkynmaw ïa nga ba ngan ïaid beit naduh dang rit. Te ha ki por kiba nga dang rit, nga dang 6 ne 7 snem ei ei. Te ha kata ka por ka nang dei ha ki 1986, 87. Te wat ha kita ki jinglong khynnah rit ki jong nga kiba ngam pat lah ban sngewthuh ïa ka jinglong khynnah rit la jong, hynrei nga la hap ban mad shibun pat ïa ki jingeh pat ïa kaba u nongshun hi u la don ha ïing. Uta u nongshun ruh long u bymman hi u la wan ban rung ha u kpa jong ki para uba dei ruh khynnah jong nga hi, te u wan ban rung ha uta te ba hap ban shah shitom haba bun jait ki rukom pynleh ki jong u kiba u pynshitom nga. Te bun sien hi u ju kawang da ka wait, da ka tari, da ka tukri, bun sien nga ju lait beit ïa kita, katba u kawang man man ka por hynrei nga lait beit ïa kita. U kawang na da ka kjat ruh U Blei u ïada ïa nga. Nga lait. Lada u kawang ïa na khlieh u la mang ïa nga na ryndang ruh hynrei nga dang lait hi, U Blei u dang pyllait ïa nga. Te don pat ki sngi ruh kaba um pat lah ban leh ïa kata, u la thang ïa nga da ka ding. Theh da ka sharak na khlieh baroh shi rynïeng nangta, la rkieng lang bad u namar u dei u briew ba ju mlien ban leit siat mrad sha khlaw, te u don hi bad ka suloi ruh, te u rah lang bad ka suloi. Te u ïalam nga sha kata ka um, kata ka um ruh kaba jylliew. Te ha kata ka um kaba jylliew u ïalam ha kata ka rud um, te u theh ïa kata ka sharak, la weng da ka ding, te nga pat nga kynthih noh ha um. Namar ba ha kata ki por wat la nga dang rit, nga dang lah pat ban jngi, nga dang nang ban jngi, te nga kynthih noh ha um. Te nga la kynthih ha um. Bun lada ki don lai tylli kita ki jingpynïap, lah ban dei na ka ding, lah ban dei na kata ka um, kane lah ruh ban dei bad na uta u buli, ki don lang ha kajuh ka por. Lada ngam mareh khlem, lada ngam kynthih ha um ruh ngan ïap. Lada nga kynthih ha um ruh u pyrkhat ba ngan ïap hi. Hynrei ainguh pat ïa U Blei u pyllait pat ïa nga, nga kynthih ha um. Pat u siat ruh da uta ka suloi pat. Te ha kata ka jingsiat ka jong u don pat ba tan ïa nga pat sha kyndong. Ngam lah ban tip mano ba tan ïa nga, bad ba kdup ïa nga ruh na syngkai, te ngam lah ban khih ha kata ka por, te nga sa lah ban ïohi pat ïa kita ki kuli, ar tylli ki kuli ki ïoh, kiba nga la lait pat na ka kti jong u, nga la lait na uta u kuli pat. Te ynda la lait na uta u kuli, uta u la leit noh, u dang pyrkhat kata nga la ïap. Te ynda la ïoh mynta pat la pyllait noh ïa nga nangta pat, te nga sa jngi nga sa kiew biang sha jrong pat. Te nga la lait na kata jingmynsaw. Te hadien nga da la poi sha ïing, wat ngam lah ban leit ban sha ïing ruh hynrei u wan wad, shano nga don u wan wad beit. Kat shaba ïoh u wan wad beit. Te To la lap man man ka por u leh kumno u teh. U teh ïa mynmiet mynmiet, mynsngi pat de un ïalam ïa sha lyngkha, un long bad ka la teh, bad ka ïa long hap lur beit kumto u marsi ha lyngkha mynsngi mynsngi. Pat mynmiet pat de nga hap ban. Mynmiet pat u teh pat ha trai dieng, kata ruh haja ha khlaw. Namar ong ba kane kan long ka jingbam jong ki mrad khlaw. Te kita ki mrad khlaw ruh hooid mynmiet ki bun ha to ka por te ki dang long tang ka khlaw ba, te ki briew ruh ki dang duna, ka shnong ka dang rit, te ki dang long ki dang ngynñiuh, ki dang kynjah bha, te kine ki mrad khlaw ki wan. Ki wan, kita ki mrad khlaw ki wan lai saw tylli ba long kum ki suri. Ki long kum ki ksew hi. Ki lah ban, ngam lah ban tip ki kyrteng, ki dei ki suri, ki dei ki myrsiang, ngam lah ban tip. Hynrei lah pat ban ïohi ki namar ngam ïoh ban thiah ba nga shah teh. Te kita pat de ki wan hi, tang ba kim leh ei ei, ki shu wan ban sma, ki wan tang hajan ki phet noh. Ba ka dei ka jingïarap jong U Trai hi ta, hynrei la long ka jingbam na bynta jong ki mrad kin wan bam ïa nga, hynrei U Blei u pynlait im hangta ruh. Wat lada u bseiñ u ïaid na kjat jong nga ta ka por ruh, hynrei U Blei u ïada beit haba kum kita ki por. Ki khep ki khep jong ka jingïap U Blei u don beit, hynrei nga dang rit ngam pat lah ban sngewthuh ïa kiei kiba U Blei u la leh ha ka jingim jong nga. Te katba nang mih ki sngi ki por, ki ju ïaid na kawei ka por sha kawei ka por, kumta ba ha kawei ka sngi pat de u dei u dih kiad ruh. Long ba dei u dih kiad bha. Te ha kawei ka sngi ha ïing leh kumno, ki ïa don lai ngut. Ki ïa don lai ngut ki ïa ai, ki ïa bat ïa nga ban pyndih ïa kata ka kiad. Oi, uwei u bat na kti, uwei u bat na kjat, bad uwei pat de u bat pynang jubor ban pyndih ïa kata ka kiad. Hynrei haba kum kata ka por pat, ba mynno mynno ruh kim ju don hi kita ki san kynthei ki ban ïaid. Hynrei tang ha kata ka miet long kumba u phah U Blei, ki ïaid kita ki san kynthei. Ki lap ba ki dang leh kumta hi, ba ki dang bat ïa nga, ba ki dang ïa pynang ïa nga ban pyndih, ba ki pyndih ïa kata ka kiad. Hynrei da ki lap ki san kynthei ha kata ka por pat, u shah kem noh, u hap ban shong noh ha jel shi taïew ei ei. Te nangta la lait. Te ynda la mih nangta u la kham duna khyndiat, u la kham shong khop. Te suki suki kumta u ïaleh, ïaleh, ka don ïa kata ka jingïaleh ha ka jingim jong nga, u long beit kumta nongshun ba shu iwit, u shu shun ïap shun im beit, ngam tip na kaei ka daw, ha kaei ka dei ka dang long tang ka khynnah rit. Te shun ïap shun im. Ban ong ïa ka jingsympat dieng ne te na ïa kren shuh hi. Te ba bun hi u ba kawang beit tang da ki wait ki tukuri. Te ha kawei ka sngi u leh kumno, u dung ïa nga da u screwdriver. Te ha kata ka jingdung jong u da u screwdriver kata te nga la ngat ha ki kjat, u dung na kjat. Te la ngam lah shuh ban ïaid, hap ban shu par lane hap ban shu kyrsih beit da kaba kyrsih da shong haba ïaid sha rum shaneng. Te wat la katta ruh, wat la ka bam ruh ka eh hi ban ïoh ïa nga, bun sien haba ki ïa don ki para shnong, kiba para marjan, kiba ïa leit ban ïa pom ïa kata ka pashor, nga leit shong ha trai pashor ïa ka ban leit bam ïa kata ka pashor. Namar ba thngan. Te lada ïoh bam, bam, ym ïoh bam, leit bam te pashor, leit bam da u phlang, teng teng nga sngew ruh kumba nga dei u masi, namar nga hap ban bam phlang ruh ha kata ka jingthngan. Te ym banse ha kata ka jingbam thngan, ha kata ka ïew, teng teng la hap ban don ka por ba la, ka da la jem na kata ka jingkoit jong kata ka kjat ruh la hap ban phet sha khlaw ruh. Namar ba u don uta u nongshun ha ïing. Te bun sien ha ki por ba ngam pat shlur hi ban leit sha khlaw, bun sien nga dang hap ban shah ïa kita ki jingpynshitom ki jong u. Tad haduh ban da la kham shlur ban leit sha khlaw pat, te nga la kham la ïoh khyndiat mut la shu shong beit ha khlaw kum kitu ki riew khlaw, kheit beit da ki soh khlaw, bam beit da ki ei ki ei ki jong ka khlaw. Te wan shisien la noh eh ïa nga ban wan ja na ïing jongno re jongno, lada don ba ai ja ngan bam, lada ym don nga la shu kheit im beit da kita ki soh khlaw hi. Te da la poi pat ha u snem 19, 93 pat. Ha kita ki por pat u la plan pat de da ka ban shu khrai khlieh pat. Namar u ong ban shu teh, ban shu ïalam beit, ban shu mait beit. Te ha kata ka por pat la don ba ïohsngew noh ïa kata ka kyntien pat, te ki ïa pyllait noh ïa nga shane pat. Ki sa phah noh ïa nga shane. te nga sa lait. Te naduh 19, 93 nga la sdang ban lait, la sdang sah noh shane pat. Te suki suki ha kata ka jinglong khynnah la ïaid ruh kata la 13 snem hi, 19, 93 la poi 13 snem, te la poi noh shane. Te ynda la wan shane pat de, te la sdang kat ban dap tu, kat ban dap 15 snem ei, te la ïakynduh paralok ei ei. Te la sdang ban bam sha kine ki raja ki kwai ei, la sdang ban tyllun sha kine ki kam ban bam pynjakhlia pat ïa ka met la jong. Te kata ruh ym lah ban sngewthuh hi, la poi te u snem 2000. Naduh u snem 2000 haduh 2013 pat. Kata dei, hooid, kiba nga la sah sha Nongthymmai nga la sah 15 snem. Hynrei kita ka jingshah pynshitom pat ha u man pat ki la ïaid kumba 10 snem, 12 snem ei ei. Te ha kita ki jingpynshitom pat ki jong u man ba wan biang pat hangta pat wan da kaba u sdang pat da ban pynshoi pat. U sdang ban pynshoi, u leh kumno, u wan ong ba yn leh aïu ban im hangne ha pyrthei namar lada ban leit ïathuh ïa kiei kiei ki jingeh ki jong pha ruh ym don hi ba sngap. Ban leit sha shnong ruh ym don hi ba sngap, ban ïoh shane ruh ym don hi, shane lei te ym don toi hi re, te nang bha ïa pha kan shu ïap noh, kan kham suk, da pha la ïap lei ym don shuh nongpynkhih nongpyndik ïa pha. Te dang lah kan shu ïap beit noh, hato ki por te u la sdang u Soitan ban aïu, te nga la ngop hi ïa ki, nga la ngop ïa ki jingpynshoi jong u Soitan. Te u ong ba khie leit pyni nga da u tyllai phasi. Te da pyni u tyllai phasi, hooid dang nyngkong ngam pat nud. Te suki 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 katno mih kita ki sngi pat nga la sdang ban nud ïa ban shim ïa u tyllai phasi pat. Te ynda la shim ïa u tyllai phasi pat, la teh ïa lade. Ynda la teh ïa lade nga sngew ba shu pang kai tang ryndang la jong. Te da pang tang ryndang la jong, lait noh hi shu kylla ong, ong pathaw ban ïap ma ba lait noh shu pang kai ryndang la jong, kan sngap shuh. Te hadien kata pat de, nga ong kumno ki briew ki nud ban phasi ïa lade, te ngam nud re, la pyrshang da ngam nud re. Te ka la sah noh hi kumta, te u wan biang da u Soitan. Ha kawei ka sngi u wan biang u ong ba lada pham ïoh tyllai phasi te peit noh na kane pat de kane ka khie leit na terrace mo, da pha leit kynthih nangne terrace em ka mut ban ïap beit. Te kata ruh ka la tyllun hi da ki por ki sngi ki bnai ïa ka ban leit ïaid kata ka terrace man la ka sngi. Te nga leit peit. Te kat ban nang peit kata ka la sdang pat de ban ibang, dang nyngkong te ym nud, hynrei suki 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 ka la sdang ïa ban ibang pat ïa kata ka terrace pat. Te la leit hi ban pyrshang, la ïarah ïa kata ki, dang ngam leit mynsngi, la leit mynmiet pat. Te la pyrshang ban rah kata ka kjat, shiliang ka kjat nga la ai ïa u sha kata shapoh. Shiliang kjat nga dang don hi ha terrace. Tang ba ngam pat pyllait ïa ka kti, kti nga dang bat hi ha hurot. Mar ka wan, ba ka wan uta ka jingsngew ka ong ba lada ïap te ka bha. Hynrei lada ym ïap pat de, shu kheiñ kai ka kti, shu kheiñ kai ka shyieng, nalor im marwei, leh kumno. Te ba kumta pat de la pyrkhat, o, oi, te da nga shu kheiñ ka shyieng, nalor ba tang marwei ngan balang, ngam lah shuh, te leh kumno nga, ka la ka phai dien noh, kam leh shuh ïa kata. Ïa kata ruh Soitan u khlem pyllait hi re, wan biang hi pat de. Wan pat da ka pyni pat ïa u, ïa uta u post, electric post pat, ba don ha kata hi ka terrace, pyni bang da uta pat u post. Hana lada pha leh da une, na kan da pha bat ïa une u post ka mut pha la leit beit da kaba suk beit. Te ka dang nyngkong i nud hi ban peit namar u post u dei ba khlaiñ, bun sien hi ki briew sien ba la ktah ïa u post hi, te ka dei beit kaban ïap beit hi. Te ha kata ka jingïoh hi ka khlem sngap hi ïa kata ka jingbym pynshoi jong u ïa shaphang u post te. Namar la tip ba u post te u dei ba khlaiñ. Hynrei ha kawei ka sngi pat de, namar ba ka dei ruh ka duty ba ngan hap kiew beit sha terrace ïa kaban leit peit um beit, ba ha man ba pom um kumto nga hap beit ban leit peit ïa kita ki top, ki long kumno, ki don, ki don um, ka kiew, ka kiew ka um kumta beit. Te hap beit ban ïaid ïa kata ka terrace pat. Te ha kawei ka sngi ma leh hi kumta hi, te nga leit peit um, ngam pyrkhat pat ba uta u Soitan u la rung pat hapoh jong nga hi. Te da ka jingrung u la rung hapoh jong nga te ngam tip shuh kein kaei ba nga leh. Te nga leit bat ïa uta u post, ynda la bat ïa uta u post kata ka long kumba don beit ba ngiat ïa nga shadien. Ngam poi pyrkhat mano ba ïoh, mano ba ngiat, ngam tip mano ba ngiat, namar ngam tip briew kata ka por. Ynda la hap na kata na, ïoh pat nga hap sha madan, nga ong ni balei kata kata jingtyrshaiñ da ka kti, kumba ym sngewlah shuh ban batai kata jingtyrshaiñ. Te nga sa kynmaw, nga sa tip pat de ba dei une u post hi la leit ktah une u post. Nga leit beit leh beit leh ïoh nga leit ktah une u post. Nga khlem tip pat ba nga ktah ïa u post ruh. U la leh uta ba mon ha kata ka dur ba ngam tip pat ban kumno nga leit ktah ïa uta u post ruh. Hynrei U Blei u khlem ai pat ba ngan ïap ha kata ka jaka ruh. U Blei u la pyllait ïa nga na ka jaka. Ngam pat lah pat ban sngewthuh pat ïa ka bor jong U Blei ha kito ki por. Nga dang long beit tang kumto kaba bieit beit, ngam tip ei ei hi ruh, nga dang ïaid beit, dang shah pynshoi beit. Ma ka la long ruh kum ka jingshah tynjuh artat U Blei, U Blei u dang tynjuh artat ha kata ki por, ngam pat lah sngewthuh, ïaid sha ka mon long, ïaid sha ka mdiang ruh ym long, ka jaka phai ym long, ki jingdum suda. Te u Soitan u ïoh lad bha ha kata ka por ban pynshoi, u ïoh lad bha kumno ba kane te la ïoh ka lad kumno ban leh, te ngam pat sngewthuh bha. Hi. Te kata ka la tyllun ïa kata ka jingïoh ïa u post ruh. Te hadien kata u leh sa kumno, u wan biang hi te u pynshoi, u wan biang hi te u Soitan, pynshoi biang hi, u ong pat de. Kane te ban da ban ïoh hangne sa kane kawei em ban ïap beit. Kata ka dei ban leit ibang da kata ka pung pat. Kata ka pung kaba 20 phut. Namar ki la ïoh ha da ka simen te da kynthih hangta ka mut ym lait hi. Kiew ruh kumno hi, ym don jaka shuh hi ban kiew na kata ka pung. Namar ki la ker bha hi da ka simen. Pynibang da kata pat ka pung pat. Te kata ka pung ruh hooid dang nyngkong te ba dei ba ju sait kali man ka sngi pom um beit nangta ïa i pyndonkam beit ïa kata ka um te ym lah ba sngewthuh kata ka por ka la tyllun hi. Te ka sa poi kawei ka sngi pat ba ka pynibang shisha u pynthame ïa kita ki khmat ba ngam lah pat ban sngewthuh kumno pat ba u pynthame ïa kita ki khmat. Ka dei ibang shisha ruh kata ka um ban kynthih, nong da leit sngi hangtei la biang. Da mih ruh sa ban u ong ban u paip mo ban kiew te u paip u ban pom um. Te dang pynibang te Soitan nang, kane te ka la long shisha kumta kumba ong Soitan la ja mih hi hangta la ngop hi. Ha kawei ka sngi pat. Nga leit ïing, nga leit leh hi kumta, hangne te ka la namar la pynibang pat la te Soitan te shong ha kane ki knan ha kane ka pung. Hooid nga la shong ha kata ka pung la thep bad kti bad kjat ruh ha kata ka pung. Te ka dei stang ban shu pynnoh stang ka tdong hi ba nga shong ha kata ka pung, lada nga pynnoh ïa ka tdong te mo la hap beit shapoh jong kata ka pung hi. Te hamar ba kum kata hi ka por ba nga mon pynnoh noh ïa ka tdong wat sha pung pat ka wan noh kata ka jingkasur kaba wan kynsan kynsan pat. Ka ong ba, ale aïu hangto, wat pynmynsaw ïa lade. Shong ba wat pynmynsaw ïa lade. Te ba wan ta ka sur nga sangeh noh. Nga kiew noh sha jrong. Te ynda la wan sha ïing la treikam la ei ei te da la miet pat de. U sa wan hi, u sa wan pat de u trai pat ïa kynduh u trai pat mynmiet u ong ba kwah ban ïap na kane ka pyrthei, ale ngan ïalam ïa pha shano ka dei ka jaka. Nangne na ka pyrthei pha lah ban leit hangne hynrei shano pat phan poi. Te u la ïalam ïa nga poi sha kata ka dujok. Ha ka por ba dang ïaid ngam sngewthuh hynrei nga kum liat ha kata kawei ka thliew pat. Kata ka thliew kaba dum thliew thliew wat ka da pynmeh light sa katno tylli ki light ruh bym lah ban ïohi namar ka jingdum jong kata ka thliew. Pat nang ban ring mynsiem ruh ym lah ha kata ka thliew. Ka jingjylliew kata ka thliew kaba ym lah shuh ban batai. Te ba nang tyllun nang tyllun haba khatduh poi ha kata ka dujok bad kata ka ding. Hap ïa kata ka ding pat. Ani kita ka ding kaba klang ki ksuid ki don shibun ba hangta kiba ima ima ki ksuid katno ki pynshitom ïa ki briew ba ïa kata ka ding pat. Ka ding kaba klang bad ka ding kaba bym ju lip shibun ki ksaiñ shibun ki psaiñ shibun ki bym lah ithuh shuh ka jingdum ka jong ki bad ka jingïakynjing ka jong ki ba lah ba shu kyroi prie ba ïa kata ka jaka. Hynrei ha kata pat ka jaka kumno sa pyrta pat ïa ka teng Trai namar ba ïa ba nga leit ha kata ka thliew nga ïa pyrta Trai, Trai Jisu to map noh ïa nga, ym kwah shuh ban wan kane jaka naduh mynta ngan treh shuh ïa pyrta shu pyrta kumta shu kumta Jisu, Jisu ïarap ïa nga, Jisu ïarap ïa nga. Te hadien u sa wan pat u Jisu sa ïarap pat de, u sa ïarap pat de, u sa ong, hei i, lada u ha leh ïa kine ki kam, kan poi sha kane ka jaka. Te ki leit wat leh shuh, wat ym leh shuh. Te dang ka la lait im nangta, la sngewnguh ïa U Trai ha kata ka por, namar la lait im ïa ngan. Man ban ïohi kata ka dujok ka long kaba shyrkhei katno ki pynshitom ïa ki briew, ki shoh ki sympat ïa ki kynjri, ki shoh ki sympat ïa ki dieng, ki bat ïa ki sdie, ki bat ïa ki wait, kat kaba ki mon ki lah ban leh ha kata ka jaka. Hangne ïa pynthei ki shu pynshoi, ki shu pynïuh ïa ki briew, hynrei ha kata ka jaka te ka dei ka jaka kaba ki pynshitom beit katba ki mon, namar ka dei ka hima ka jong ki hi. Te ynda la lait nangta pat, te kham leh shuh, te la long suki suki, ka la shong thait noh ïa kata shipor. La shong suk noh, te hadien kata pat em, ka sdang biang kata ka jingwan jong uta u bymman pat, u leh kumno u. Haba ïaid na kata hi ïa aïu, ïaid na kata ka sap jyntang kaba ju ïaid beit hi man man la ka sngi, ba ïaid thad jaiñ, pynjeng ki siej pynjeng. Te kata ka jingkam, kata ka jingtap ka dei kaba skhem, ka dei da ka tin hi, tang ba skhem pat ki tin rben. Te ha kata ka sngi shu kynsan kynsan, ka shu pait kynsan kata ka tin, namar u long kumba u tan beit ïa kata ka jingtap, u tan beit ïa ka jait jong nalor jong kata ka jingtap. Te ha kata hi ka por ruh don pat ba tan pat ïa nga na kti. Kam poi pyrkhat bad ka kti bad ka kjat ba ngan shah tan ha kajuh ka por. Te dei na ka jingtan jong U Trai ïa kata ka kti jong nga, lait im, hooid shiliang ka kjat nga la poi ha ka sap jyntang, ka la tap da ka jakhlia suda namar ba ka la ïong. Dei shiliang pat ka kjat nga la lait noh sharud, namar la don ba tan ïa nga. Ong nga la lait im hangne, kumno, ïoh kumno ka lait, lait ka lei jingtap, ngam poi pyrkhat ba don ba tan ha kata ka por. Te na kata ruh nga la lait na kata ka jingtan ka jong u. Te u khlem jop ïa kata ka jingtan ka jong u ha kata ka sap jyntang. Te ha kawei ka sngi u leh kumno, ha ka por ba dang thiah dang ïap, ïa thiah ba u wan, u wan ksih ïa nga na ryndang pat. Ynda la wan ksih ïa ryndang, sngew kata ka jingïuh, wat na ba thiah ruh la kyndit hi namar kata ka jingpang kata ryndang, ngam tip shuh kumno ngan leh, hynrei U Trai hi u wan pat ban ïarap, namar um pat kwah ïa ka ban leit, u ïarap shi ïarap ïa kyrshan ïa nga, te u ïarap U Trai ha kata ka por ruh. Ynda la kyndit pat mynstep, nga la sngewthuh ba u dei u Soitan hi namar nga la ïohsngew u wan ksih ïa nga na ryndang. Sngew lah shuh tang ban ïeng, sngew lah shuh tang leh ïa ruh tu ka por. U Trai pat u wan hi ban ïarap namar u dang ïeit, u dang wan ban ïarap. Te kata ruh u la phet noh u Soitan ha kata ka por pat. Te hadien nangta ruh u Soitan um pat lait hi. U wan biang. U wan pat de ïa ka ban, u leh pat de da kiei, da kaba un aïu pat de ki kali pat. Ki kali pat haba ïaid sharum shaneng. Hooid, ha itu ki por itu ki snem ka surok bypass kam pat don. Ki dang, ka dang long beit ka surok highway na shane sha Nongthymmai. Ban hap ïaid na jingkieng ter ter. Te nga kaba ju leit na Laitumkhrah sha Nongthymmai, kumto ïaid mynstep ïa ko, don ki sngi ba hap leit tan siej, don ki sngi leit kit ïa kata ka MRC na kawei sha kawei ka ïing. Te ha kita hi ki sngi mynstep u leh kumno u syllad ïa nga da kata ka trok. Namar ha kito ki por ki don bun ki briew kiba tang shu syllad ka trok, bun ki para ruh ki ïap kata ka por. Dei nga ruh nga dei, nga ruh nga shah syllad hi kata ka por, dei u dang ïada hi pat de, nga shu pynsaw tang ka kti malu mala ne kham lei lei pat. Ïa kata ruh u la fail hi uta u bym, uta u Soitan. Hadien kata pat de u use da ka bus pat. Da ka bus kaba ñiah stet bha. Te nga ruh ym poi pyrkhat ba kan ïaid kynsan kata ka, ba kan ïaid ta ka bus ha por ba. Te u la rung uta u ksuid ïa uta u briew uba ñiah ïa kata ka bus. Katba dang ïaid ïa leh beit ban man ñiam juh beit direct beit, hynrei U Trai pat, sngewthuh U Trai u bat ïa kata ka bus pat. Nga lait salit na kata khan, nga lait salit tang shi ksai ba ngan long ba ngan lait im. Nga hangne te mat nga dang thaw hi ban lait im. U Blei u dang lait im hi hangne ruh. Ne ngam pat sngewthuh ïa ka jingkylla kaba mut te. Ne ka dang sdang ban sngewthuh pat ba U Blei u dang ïeit pat eh. Na ka bus ruh ka dang lait. Te kata ruh u dang ïaleh biang hi bad ka trok pat eh. Haba nga leit, don kawei ka sngi ba nga leit jingleit, mynta nga leit sha Nongpoh. Ha kata kali kaba nga shong, Kata ka kali kaba shong uta uba ñiah ïa kata ka kali ruh. Ka jia aïu um lah ban tip kata ka por. Hynrei haba la poi ha Umsning, shu leit tynrah beit direct ïa kata ka trok, ka trok la long beit shi ksai beit. Khlon hangne te ong ani ym kwah, la long kumba ai beit ïa ka, kumba ai doh beit ïa kata ka trok beit. Te wat kiba ïa shong hangta ruh ki ong ngi ki la ïa pyrta ngim pat kwah ïap, namar ngi don saw san ngut ba ïa shong ha kata ka kali. Ki ong ngim pat kwah ïap. Hynrei tang ai nguh pat sngewthuh ba katu ka por ruh dei U Trai hi uba bat ïa kata ka kali bad ïa kata ka trok. Namar lada ym bat ïa kata, namar shiliang shiliang bat ïa ka kali, shiliang bat ïa ka trok. Lada ym bat ïa kata te ka mut ka la ïa tynrah beit, khlem lait. Dei sngewthuh ba U Blei hi u la bat ïa kata pat kata dang lah ïa wan lait im pat. Te wat la hadien kata ruh u Soitan u la pyllait nangta, hynrei u, kawei ka sngi u wan biang hi kumta hi. Da kaba wan ïa u da ka Bolero pat de. Nga dang ïaid lynti hi surok. Shu wan beit da ka Bolero, shu wan ïuh beit da ka kjat baroh, ar tylli ki kjat jong ka, baroh ar tylli ki tayar jong ka Bolero ba ka wan ïuh na kjat. Ruh ym poi pyrkhat ta ka por leh kumno ïaid sha kadiang ruh ym long, khih sha te ruh ym long namar sa ka surok ruh ka rit eh. Te da sngewthuh ïa kata ka por ruh ba kata ka kjat jong nga don ba ktah ïa kata ka kjat. Lada ym don, lada ym don ba ktah ïa kata ka kjat, ym don ba aïu te ka mut nga la pra kata ka kjat jong nga. Namar ba da ka jingïuh, namar ka tayar jong Bolero ka heh, te ka lah ruh ban pra kata ka kjat. Hynrei ha kata ka por nga sngewthuh kane don ba ktah ïa kata ka kjat jong nga, mano kane ba ktah, ngam lah ban ïohi, hynrei mano ba ktah ïa kata ka kjat jong nga. Ïa, shu ong kumno mano ba ktah ïa kata ka kjat jong nga. Te ong ngi dang lait im hangne ruh. Ïa kata ka jinglait im nga sngewthuh ba ngi la lait im hangne ruh, U Blei u dang ïeit ïa nga, hangta ruh U Blei u dang ïeit hi. Te hangta pat de u la jah biang hi. Te ha kawei ka sngi pat de u wan biang hi da ka ban pyntynrah pat da ka kali pat. Wan beit ha ka por, ka por kaba ym poi pyrkhat beit. U ïaleh beit tang kumno ban pynshim, ban pynïakhlad beit, ban pynïap beit. Te ka la wan kata hadien kawei ka sngi pat ba nga leit ha surok, i bun ba nga ïaid beit ha ka lynti ba ïaid beit kine kin leit sha ïew, nga leit sha Nongthymmai sha Laitumkhrah hi ba bun sien nga ïaid beit kita hi ka lynti. Te ka shu wan beit ta kali, ka shu wan tynrah beit. Ka la wan tynrah, te ma khlem lei lei pat de. U Blei u dang ïada hi pat de khlem lei lei. Ka la shu pang tang malu mala. Ne khlem lei lei pat, nga ainguh pat de U Blei ruh dang pynlait hi nga hangta ruh. Te hadien kata pat te la sangeh noh shuwa u khlem aïu shuh re. Te katba nang tyllun kita ki por ki sngi, la poi noh hi kita ki snem pat de. Ba kita ki ïaid beit ha kitu ki snem beit, ngan ym lah ban batai ki snem uta ha ïu ha ei, namar ngam poi pyrkhat ba ngan wan nang phla pat hangne. Te ka dei kita hi ka jingïeit jong U Blei pat de kaba nga la lait na kita ki ei ki ei ki jingmynsaw pat de ba U Blei u la pynlait im ïa nga pat. Te ynda la poi pat de ha ki snem 2018. Oi, 2013, nga da la mih noh na Nongthymmai, nga la wan noh shane Laitumkhrah. Te wat la sah ne Laitumkhrah ruh, ha u 2014 pat nga la poi sha Dkhar, sha Dkhar ruh u wan hi u bymman, u wan beit ban ïaleh pat sha Dkhar ruh. Namar u wan ha kita ka ïing, da sngewthuh kata ka bor jong u bymman kaba khlaiñ bha sha Dkhar. U wan beit da ka bor beit, u wan tan beit da ka bor beit. Kumno ban wan ban ïap. Hynrei wat ha kata ruh nga dang lait hi namar u. Hato ki por lei nga dang smat, la wat la ngam pat sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei, ne nga ïa kuli pat ïa ka ktien jong U Blei, te um khlem pyrkhat ba kata ka jingthiah. Nga thiah nga don lang bad ka Baibl, nga thiah lang ba nga pule man ka miet mynta shuwa ban thiah nga leit pule hi ka Baibl. Te u kyndit kynsan kynsan u lynñiar kein ba u wan ha kata ka jingthiah ba u dei kum dei ha kata ka Baibl. Te ïa ngam poi pyrkhat hi ba u kyndit la kyndit u lynñiar hi ha kata. Te la ïohsngew kata ka jinglynñiar jong u, u la phet noh hi. U khlem wan shuh hi haduh kata pat. Te nga la wan pat shane pat de te u la sdang biang hi. Te to kitu ki snem ki la ïaid mo, kat ban poi da ki snem kat 2015. 2015 haduh 2018 te kitu 2015 ka wan kata ka jingkylla kylla lang noh ban trei pat ïa ki kam ïa shane pat de te. I wan ita i nga la tang ban shong dukan ban ei pat de ta. I wan ita i ngi i ong U Jisu la jan wan. Ong hei ni briew. I wan kren bieit ïa u kumta. Ni hai, ka la don ka jingktah tang ba. Ym pat sngewthuh. Ha kawei kata ïa u i ong biang ita i juh tymmen U Jisu la jan wan. Kumta i ïaid biang hi. Te kat ha kata ïa u ba lai pat de nga ap biang ita i khlem man shuh re te kata ruh la tyllun hi la ïaid por te ha ban dap pat de ha u kat ban poi pat de ha u 2018 pat de. 2018 te la une u ei une u Soitan u wan biang pat de ïa ka ban tan biang sa shisien ba ha ka sha jingtang hi. Kaba shane sha Laitumkhrah pat de. Ma kata ka sha jingtang pat kaba don ha Laitumkhrah pat de dei ba. Hooid, ym ju da kham pyndonkam hi wan ïaid ïa ka sharung shaneng hynrei ba dei ha kata ka por pat de ba i trai ïing jong nga ruh i dei ba dang shu dep shah sumar ka khmat te i ong wan wan pynsum i dang ka khlieh mo te nga ïaid lynti ki nangta haba hap ban ïaid lynti na kata. Te leit pynsum khlieh i man man ka por ma im pat lah im pat long ban dei un da ka khmat te leit pynsum khlieh i. Te ha ka kum kita hi ki por la ïaid la ïaid pat de te kynsan kynsan ka ayu. Te kum kita hi ki ju jingtap ka jingtap kaba rben. Dap ruh kaba dap full ba ha kata ka sap jingtang. U shu tan kynsan kynsan ïa nga ha kata ka sap jingtang. Haruh ngam poi pyrkhat ba un tan ïa nga ha kata ka por pat. Bad ha kajuh ruh ka por pat de ban wan pat de don pat ba ngiat pat ïa nga na tyrpeng pat. Don da la ngiat ïa nga na tyrpeng pat de. Ka na kjat ruh nga shah tan, na tyrpeng ruh nga shah ngiat. Te ha kata ka kynti te long nga la kham shitom hi namar kata ka ba tin ka ot mo ïa nga. Te ta tyrpeng ruh long U Trai u la ngiat eh ïa nga ha kata ka por te long ka pang, ka pang kata ka tyrpeng jong nga ruh ngam lah pat lah pat ban sngewthuh kumno ba mano kein ba ngiat nga ong mano kein ba ngiat ïa nga. Namar ngam lah ban ïohi. Te ong mano ba ngiat ïa nga, kata ruh ong lei u dang ïeit hi nga u dang pyllait namar lada bym ïeit te tharai nga la ïap hi naduh mynno, shu buh ïa kata kyntien. Te ka tyllun noh hi kata ruh ka por ka la ïaid noh ri la sdang noh ïa ka ban ïa noh te la sdang ïa ka ban kwah noh kein ïa ka ban kylla kaba mut noh lane kwah noh ïa ka ban ïeh noh ïa kane ka jingbam raja jong nga mo naduh u snem. Ayu hi naduh ba dang dap 15 snem hi ba nga la bam hi ine i raja. Te ha kito ki por ba u pynshitom u Soitan pat te ngam lah kein ban sngewthuh kumno nga bam raja nga bam da ki saw san paket hi ruh shi sngi. U Soitan u pynshoi bha ha pat. Ayu te ban pynbam ban leh da kine kitai te nga bam te u raja ruh haduh saw san paket shi sngi ka la long kumba shun ruh ïa lade hynrei nga bam pat da jingbym sngewthuh pat ïa kata ka raja ruh. Te ynda la poi to 2018 pat de sa sdang ban sngewthuh ïa kata ka jingjakhlia da ka met la jong da ka jingbam raja. Te nga la kwah kein ban laitluid noh, ong lano kein ngan lah, nga la kwah lano ngan laitluid noh, namar nga la kwah ban laitluid noh kane jingbam raja jong nga ka la tyllun da ki bun bun snem. Te kata ruh ka jingeh ba ban ïeh, ong nga lada nga ïeh lah ban ïeh ïa une u raja tang ar sngi ruh ngan ïeh noh hi sdang. Hynrei ka eh bha ïa ban ïeh ïa uta u raja. Namar ka la shah teh mraw ha u raja. Kata te ka long ka sngewthuh bha ïa lade ba nga shah teh mraw ha uta u raja. Ni lano ngan lait ïa duwai shi duwai kumno ba ngan lait na une u raja. Namar ba une u raja u la teh mraw shisha, nga ong u la teh mraw shisha, nga kwah ban lait noh, u la pyndap sha dem ha. Namar la sngewjakhlia ruh kata hi la sngewthuh ka jingsngewjakhlia ïa lade na bynta ba bam ïa uta u raja. Te kumta shu ka la tyllun ka shipor nga haduh 5 snem pat. Te ha u 2023 pat la dap 5 snem. Ha u 11 tarik u bnai ba lai 2023. Te ka sa wan kata ka jingpynkynduh pat. Te ka wan kata ka jingpynkynduh pat. Ka ong ba balei ba pha bam ïa kane ka, ayu, balei pha bam ïa kane ki raja, pha pynjakhlia ïa ka ïing jong nga. Pham tip ba kane ka ïing ka dei ka ïing jong U Blei. Te ka wan kata ka jingpynrem ka ïa nga kaba wan ban tung beit kumta. Te nga sa sdang ban ïoh wat la kata ruh hi ta i por te, nga dang shim biang hi ta raja, nga dang thep biang hi pat de. Te nga bam pat de ruh namar ba ka la don kata ka jingpynrem pat. Ym bang shuh pat. Shuwa ïa kata u bang eh ngam lah ban ïeh. Bad da la kwah ban ïeh ruh ngam lah ban ïeh. Hynrei da la wan pat kata ka jingpynrem pat eh. Te sa la bam, ai leh hi ban pyn-ïu pat. Ai leh pat eh ngan bam la ka bam tang une tang ban pynlut. Hynrei kata ka mynsiem kam shah shuh pat. Nga sa ïeh noh hi, nga sa bret noh ïa kita ki raja. Te wat la nga bret da raja ruh, ong, lada nga bret beit tang da ka plastik, da bat ka plastik nga lah ban ïeh tam biang na dustbin. Te nga ïa kumno nga shim ïa ki raja, ki paket raja baroh khoit namar ba da thied nga thied bundle beit kumto, ngam shu thied tang iwei ar. Te nga sdang ban theh lut ïa ki hapoh dustbin. Da theh lut khnang ban man ba ngan bam, bad ngam kwah shuh, nga la kynmaw noh ïa kata ka kyntien. Te la theh lut kita ka la tyllun noh da ka por shi taïew ei. La tyllun da ka por shi taïew nga la lah ban ïeh da raja. Te kam khlem la sdang hi ban kwah biang ban bam, namar kynmaw kynmaw noh ïa kata ka kyntien kaba wan ban pynrem, ka wan ban duk. Ka la ïoh kane khlem lah shuh ban bam to raja. Te ha dap shi taïew pat de ki wan kine ki ïoh, wan ta u mynsiem bakhuid, wan ta u mynsiem bymman, wan lang ha ta kajuh ka por ki kren. Ka ïoh bad namar ta ka por nga dei ba peit ïa, dang peit ïa ka internet ruh, namar ba ju peit hi kane internet. Naduh ba ki mih kane ka khubor step to, naduh 2020 hi nga la sdang ban peit ïa kane ka internet kaba mih khubor step. Te ka la ai, hoi, ka la ai mynsiem, ka la ai jingïarap ïa shibun hi ba ngan lah ïa ban ïaid sha ka jingkylla kaba mut pat, suki suki ka la don hi kata ka jingktah. Hynrei kata ka la don kata jingpynduh pat ka la nang pher shuh shuh pat. Te ynda la ïakynduh, la wan pat ka jingpynduh pat ka la wan kata ka ïoh ruh. Te to mynsiem bakhuid ki kren ngi. Haba nga nang peit ïa kata ka internet pat ki ong ba, ong to mynsiem bymkhuid, to Soitan mo, to Soitan u ong ba ngin ym shah ba kan kylla kaba mut. Te to mynsiem bakhuid pat u ong, naduh mynta kam dei shuh ka khun jong me, ka la dei ka khun jong U Blei pat, men ym ïoh shuh ïa ka. Te u ong ngin ym shah. To Soitan u ong ngin ym shah. Te uta u mynsiem bakhuid u ong men ym ïoh. Men ym ïoh. Naduh mynta men ym ïoh shuh re. Te ka dei ki shlur kumta te ruh. Shu long beit tang ka nongsngap ïa ki te hadien u ong ngan ai da ka jingpang. Te uta u Soitan u ong ngan ai da ka jingpang ïa ka. Uta u mynsiem bakhuid u ong la me ai ka jingpang ruh, ai tang ba mynsiem te men ym ïoh shuh re. La me leh kumno kumno ruh mynsiem men ym ïoh shuh. Ïa uta u phet noh u ong ngan sa wan biang. Te mynta pat de ka la ïoh noh, ka la tyllun, te ka la tyllun te ki bnai khyndiat mo, te ha dap u bnai ïoh ngam kynmaw, July, August kumta hi. Te ki wat sdang pat sa da kine ki wan u Soitan ha kine ki nong detox kan. Kaba dei ruh ha ka dong hi kaba nga sah. Te ki wan ki sha shong tu pyllun pyllun ki ïa dih kiad, ki ïa dih drugs, ki dih ei, te nga pat ba i don ita i khot ban bam jam ha kata ka ïing, te nga leit bam jam. Te nga leit bam jam tu ong ban mih ka dang 10 shiteng ka jingjam pat mih hi ba dei ha kajuh ka dong te. Kam pat mih ei ei hi keiñ. La mih nangta mar shu mih na ïing jong ki. Te nga i kine ki shong pyllun pyllun te nga hap beit ban ïaid na pdeng jong ki hi. Te ban ïaid na pdeng jong ki pat de ong te nga kylli pat da u Trai, ong Trai ngan ïa kumno mo kine ki briew ki shong kumne. Te ka don jingma namar la mad bun sien kine ki jingpyndik u Soitan. Te la kynmaw noh u Trai, ong Trai ngan ïa kumno ba kine ki briew ki shong hangne. Te u Trai u ong khie leit lei lei. Nga la ïaid na pdeng jong ki, nga la kiew. Nga la kiew, nga la poi kham ha khmat. Te ki ruh ki kyndit bynriew noh hangta. Ba hatu ka por ba nga ïaid ki la long kum kiba bieit kim tip. Hynrei nga la poi ha khmat ba ki kyndit bynriew ki ong, oh, kumno me shah ïa ka syiar ba kan ïaid, ka la ïaid ka syiar na khmat jong ngi ruh. Ka dang lait, khie me leit beh, leit beh thong ïa ka syiar, me shu pynlait ka ïa ka syiar. Hangta mareh noh. Nga la mareh, mareh tang shi tak khyndiat hi, te la poi ïaid noh namar la poi surok te kim nud shuh, namar ba ka kali ruh ka la don kaba ïaid nangta. Te ki phai dien noh ki kamla ki. Nga la ïoh ban leit noh sha ïing. Te da ha une u snem uba, u snem 2024 pat. Ka dei hangne ha khlaw ba ju ria pat. Te ha tu ka por pat de dang shu dap ïa kine ki puja, namar ka ki dei ha por puja, tang ba la dep puja, pat poi ha ka Diwali, pat dei ha ka Diwali, pat shuwa ka Diwali te ong ba ita paralok ong ba barabor ngi shu ïaleit thied jingthied na Vishal PB. Te mynta te ïa ngin ïaleit thied jingthied noh na, ne na Vishal Dang Synñiong. Namar pat ju poi ne ka Vishal Dang Synñiong te ngi ïaleit noh shatei. Te la leit shatei pat de ong te ïaleit. Te ngi la ïaleit shatei pat. Ïa hiar nangne na New Colony mo ïa ïaid beit tu ka NEEPCO, te por ba hiar u thuh kata ka kjat jong nga namar ba u Soitan u ong ban ai jingpang te long da ïoh shisha hi ta ka jingpang mat u ong sngewkhuh ban kdiah hi ta ki shyieng ruh. Sngewkhuh ban kin lait ta ki shyieng. Oh, hangne te nga ong shibit da wan phai nga lah ne ngam lah ne kita ki shyieng jong nga ki la khih, nga kim lah shuh ban ïaid ruh. Hap ban ïaid dkoh, por ba hiar hap ïaid dkoh, te por ba kiew lei te ngam tip shuh re. Ong te shibit da por wan phai te ong, te paralok te ngin ïa ïaid noh nangtei na Dang Synñiong hi, te ban kiew noh Nongrum Maw pat. Te itai paralok pat dei pyneh, i ong ba na ngin ïa ïaid noh na kane ka lynti, ngin ap taxi na kane ka lynti. Te ynda la mih nangta na ïuh pat dei ong mih ïa ap kita ka taxi. Te ap taxi kano kano ruh kam wan. Te hadien ki wan sa kita ki khynnah arngut kita ruh ki ban wan sha Laitumkhrah hi. Te ynda la ai mih da la ki la wan kita ki ong phi dei ap taxi, ong hooid ap taxi. Ngi la ai don saw ngut. Te ki ong nga wat saw ngut ruh jingshisha nga pat shngaiñ bha hi kane ka lynti ban ïaid, lada dei ba don hynriew ngut te ka mut ka la shngaiñ ban ïa ïaid. Te kata ruh ong ban ïa ap ïa sa kata ka por ka la nong ïaid namar kan sa miet, ka la nong miet ka por. Te kumno ong te ïa la ka ïaid noh saw ngut. Te ynda la ïa ïaid pat de la ïa rung da khlaw te ha ka group kaba nyngkong ngi dang ïa ïaid lang hi namar ki don kita ki nongdie drugs ma. Ki don lai group, te ha ka group kaba nyngkong ngi dang ïa ïaid lang saw ngut te kam pat da don jingtah hi. Te ki ïa ïaid te suki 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 ka nong ïaid shakhmat pat kitu sia pat de ki la ïa ïeh ngi na shadien ma nga te ba dkoh ka rah tiar te ngam lah ban ïaid stet. Namar na ba sdang nga la ong hi ngam lah ban ïaid stet. Ki pat ha ka jingtieng long ngam ayu ïa ngam beiñ hi ïa ki ruh namar ba ha ka jingtieng ba jong ki te ki la ïaid la ka ïaid kim kynmaw hi ruh. Te da ki la ïaid kumta shakhmat te nga hap ïaid kein suki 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 marwei te nga ruh ka la ïaid long nga la ïoh ka lad ban ïaid ban duwai artat ha kata lynti lynti duwai artat ne ka ïa ïu long ba la ïakren bad U Blei ha kata ka lynti. Namar la phai sha ka diang ruh ka khlaw, phai sha ka mon ruh ka khlaw. Peit sha ki nongdie drugs hangne kumno ka hangne te shu ong peit. Trai lada ïa kata snem me la ïarap nga naduh ba dang rit me la pynim ïa nga te lada me pynim ïa nga ha kane ka jaka te ngan shakri noh ïa me. Ngan aiti noh hooid baroh shi katta pat da sngewthuh bha ban aiti ruh sha me hynrei mynta te long ngan aiti noh ngan da shakri noh hi ruh ïa me te lada ka dei pat ïa nga ban ïap ruh ngan la hun la ka hun hi ha kane ka jaka pat. Ngam sngewdon lad shuh hi ha kane ka jaka ka da sngewthuh hi ba ka don ba ka dei ha khlaw bad diang bad mon la ka jingdum. Te kane ka lad kaba kut lad hi nga so ba kane ka dei ka jaka kaba kut lad hi nga. Ngan aiti noh hi lada ïa me te lada me pynim ïa nga ngan shakri noh ïa me lada nga dei ban ïap ruh nga hun la ka hun hi ha kane ka jaka. Te kumta hi la ïa poi noh ha kita ki nongdie drugs pat. La poi kita ki nongdie drugs pat te kine ki ayu mar ki don bad da ka kali to te kat ba ka dang shai kata kali kata ka light jong kata kali jong ki pat de. Te ki ong ki i kein ki ong oh kata ka dohkha ka ïaid marwei te ïa ngin bud ïa ka mo hangne ha khlaw ruh ym don hi ba lah ban ïarap mano mano ruh. Namar tang marwei ka don duh i ban ïarap. Ngi lah ban leh katba ngi mon ki ong. Te ïaid la ka ïaid beit hi khlem tieng hi ruh ha kata ka jaka pat ma nga la ïoh ban ïakren bad U Blei pat nga khlem tieng hi ha kata ka jaka. Te ïaid beit suki jai beit hi. Te ki bud ïa nadien nadien. Te katba ka dang shai kata ka light jong kata ka light kali jong ki te kim ïohi re. Ynda la kut la dup noh poi haba dum pat ki sa ïohi pat de kane, ki sa ïohi pat de ki ong ba kumno me ong ba ka ïaid ka dohkha ka ïaid marwei. Hynrei kita arngut ki ïaid lang, ki don ki briew arngut kiba ïaid lang, mut ka ki briew kiba heh ba heh, kiba jrong ba jrong. Kumno me ong ba ka ïaid marwei, peit peit bha ne ki ïaid lai ngut, ym dei re. Ym dei re ba ka ïaid tang marwei, ki ïaid lai ngut, peit bha ne, ki la ong peit bha ne. Ïoh ynda ki la peit peit bha ki ong, oh, ïa ngin ïa phet noh, ngi la ïma te ki briew kiba ïaid lang kiba heh ba heh. Em ta la sngew U Blei u la phah ka jingïarap. U la sngap ka jingïarap. La sngew ha kata ka por. Namar la ban kylla, dei ha 2003 ba ka wan ka jingpynduh, te ba ka la wan ka jingkylla ba mut la sdang ban sngewthuh ïa ka U Blei. Te man ka sngi la long la ïa da pule da ka ktien U Blei ruh ka la sngewthuh. Ïa duwai ruh ka la sngewthuh, hynrei shuwa kata ka pule ruh ngam sngewthuh hi. Te kata ruh la sdang hi ban duwai, kata la sdang sngewthuh te la kohnguh kein la sngewnguh U Blei ka por. Shibun la trai ban la pynlait ïa nga ha kane ka jaka ne, ngam lah shuh ban siew pule, ngam leh ïa nga ha kane ka jaka. Na trai te ïa la ïarap ïa nga, te ïa lynti lynti te hapoh ïa ha khmat. Ïa kynduh biang sa bad kita sa shi group pat kita ki nongdih drugs kata ïa hi ki juh ka ktien ki ong. Ka dohkha beit hi kin beh beit kata ka dohkha beit hi ki kwah ban leh beit ka bymman namar ha kata te ki lah beit ban leh namar kam don ei ei ruh ban pynthut ïa ki. Te ha kita ruh ka long kumjuh hi. Kumno hi, kumno me ong ba ka ïaid marwei ka dohkha, peit peit bha. Ki don lai ngut. Ta ruh ong, oh, lai ngut ïa ngin ïa phet noh. Namar ïoh da ïa shoh te ngin ym lah ren ba ki dei ki briew ba heh. Ta ruh ngi sngew U Blei dang ïa biang hi ha kane ka jaka ruh. Te nangta ba la ïaid pat sha khmat pat. Te la ïaid pat sha khmat pat te sa ïa kynduh pat ïa kine ki paralok pat ïa kine ki ap ïa nga pat da la poi sha Shillong College pat. Te la poi sha Shillong College pat te, kynroi ruh ïa ki kata hi. Balei ong ba ïa lade jait ba biang, jait ba ïa pang ka jare, shu ïa mareh wut wut, da ïa pat ïa shadien. Lada dei ba breaking news, la breaking news mynstep. Dei dang ainguh ba U Blei u ïada pat, ma ïa lade nga sngewthuh ba U Blei u ïada katu ka khlaw. Te ki shu ïa rkhie, ki shu ïa ïaid noh. Namar ki pat sngewthuh shaphang U Blei, to ïa ïaid noh. Te nangta pat de, ta ka January 2025. Te January 2025 pat. Te u Trai u wan ïa nga jingphohsniew. U ong ba u khun, khie leit ban pyndep noh ïa ka open baptism. Te hata ong, te hata pat de to, nga kwah hi ban pyndep ïa kata ka open baptism. Ma naduh ba la klam te nga la sngewthuh shaphang ka open baptism te nga khlem pynkohnguh hi. Te dap shi taïew pat de. Te dap shi taïew pat de kine u mynsiem bymman u wan biang hi na u Soitan. U juh hi u ong ba ngin ym shah ïa kane ba kan leit sha ka open baptism. Te u Mynsiem Bakhuid u ong em, ngin ym ïoh, nga la ong ïa me ngin ym ïoh lano lano ruh. U ong em, ngin ym shah re, ngin knieh beit. U ong em, ngin ym ïoh, kata beit ki shrut beit. Te ong kumno haba me la ïoh ban nguid baroh shi katta me ta me nang kwah biang. Te ong em, ngin ym pyllait re kata ruh. Te ta u aïu pat de, ta Mynsiem Bakhuid u ong kumno haba me la ïoh ïa ki para, arngut ki para me la ïoh. Hynrei ïa ka hynmen te mynta ngin ym ai shuh namar ka la dei ka khun U Blei, ngin ym ïoh. Ïa ka la dei khun U Blei ngin ym ïoh shuh. Te ïa ki para te me la ïoh. Nga pyrkhat hangta kumno kein, nga sa kyndit bynriew, oh, ki para jong nga ruh ki dang ngam hi ha kata ka pop, ki dang ngam ha kata ka jingkwah brai ka jong ki, te ngan hap duwai na ka sa hi nangta jong ki, nga sa kyndit bynriew hangta, oh. Namar ki para jong nga ruh haba kaba thiah mynmiet ruh ha jaka ba kan bud ka Baibl ka buh pynban ha ka tari, ka wanrah jingma ïa kiba sah lang hangta. Ong to ka, ngi pynduwai na bynta jong ki te ha kaba i u pat u phet noh hi uta u bymman pat mynta ruh. Te hangne ka ïa u pat u ha ka dei ka um pynbaptis ruh u dang wan hi ka ban tan ïa nga pat hapoh ïa u ha kata ka um. Wat nga la leit ha ta um pynbaptis ruh marsien ong dei ba ong ïap ha u Khrist, tep ha u Khrist, pat ha u Khrist, marsien thep hapoh um lei te la ngam beit kata ka jingtum ba tliw tliw ha kata ka por bym suk thaw. Liat biang ha kata ka thliew kumba liat ha kata ka por ba u ïalam Jisu sha dujok. Ani kata ka thliew kaba da jylliew sha kata ka ur ha kata ka um ruh, mara ka jingdum ur kata ka um ngam sngewthuh. Te ynda la i pat de ka sa wan pat ka jingshai ha kata ka por pat uta u bymman u la phet noh pat de ha kata ka por hi. Ka wan ka jingshai um lah ban peit ïa kata ka jingshai pat. Ïa sngewbha hi U Blei da ka jingïeit ka jong U Blei mo ba ngam lah pat ban mutdur ba ngan dang im pat haduh mynta ruh ba u dang ai. Ayu ïa nga dang ïeit ïa nga kan kum ka briew ba pop, ka briew ba sakma, ba la ïaid syruk shaneng, ka bym sngewthuh ban ïoh shano shano ngam lah shuh. Ban siew kylliang ruh ïa kita ki jingleh bha ki jong U Blei. Bad shu dap beit tang na ka jinglyngngoh ruh ka U Blei u la leh haduh kane ka jaka ba ngan ïap noh naduh ba nga dang khyllung. Haduh ba nga dang khynnah rit, hynrei u dang pynim pat ïa nga haduh mynta ïa ka ban shakri pat na ka bynta ka jong U Blei pat. U Blei u ong wan ban paw u ong ngan naduh bym pat kha ïa pha, naduh bym pat pun ïa pha, nga la ithuh ïa ka kyrteng jong pha, bad naduh ka bym pat kha pat ïa pha ruh nga la jied ïa pha ba phan long ka shakri ka jong nga. Te kat kaba nga phah phan leh kan. Ong ka dei ka jingayu ka jong U Blei hi mo, ka dei ka jingjied ka jong U Blei hi ba ngan long ka shakri ka jong u pat nangne shakhmat kaei kaba un bynta lane kaei kaba un phah ngan leh pat ïa kata. Te ha kane, te ha une u snem 2015 hi ruh ha kine ki bnai ba, bnai ba 11, em bnai ba 9. Te ka la mih tu shipor ki la mih kine ki hamsaya ba ki la mih kine ki ïa ba hangne ha Jaïaw ba ka don wat ka khynnah kaba ai ba shah injek, ba ong ba shah injek. Te ka la saphriang ba khubor shaphang ka khynnah ba ai injek kita ki briew kiba shong scooty. Te da suki suki pat de ki sa tip khubor pat ba ka ai injek hi da lade lade. Te ha tu ki por te ka la pynayu ïa ki briew ruh, ka la pynkylla ban ym ngeit shuh ruh ïa kata ba ka la leh hi pat de te long ka la ym don shuh hi ban ngeit pat ïa kata ruh. Hynrei haba nga mad pat ïa lade pat ha kata ka rukom pat ba kita ki briew arngut ki, arngut ki briew kiba shong scooty namar ha ka por ba leit trei ha dang step dang step nga la mih ba leit trei hynrei ba jied ruh shiteng nga la mih na ïing hi ban leit bylla. Ki don kita ki briew arngut ki la khlaiñ bha ïa lade ïa ka dur khmat ka jong ki, ki khlaiñ ïa ka gamcha, kim lah ban ithuh ïa ka dur khmat jong ki. Uta uba na khmat uba na scooty uta uba nadien pat u bat ïa uta u syringe. Te ha kata ka por pat de nga hangne te ka por ayu ngo ka por sep sngi hangne ka wan biang ne ka por jingdum. An leh kumno an phai shadien ruh ym long, phai shakhmat ruh ym long, namar lada shadien ruh kan dei hi ka ïing ka lynti kaba ngan ïaid, dei shakhmat ruh kan dei hi ka lynti kaba ngan ïaid, kam don jaka shuh hangta. Haba kum kata khyllipmat pat ban duwai ruh ym lah hi, namar ka la long khyllipmat ba khatduh beit kaba ym lah ban poi pyrkhat ha kano ka rukom pat. Ong i mat ka jingïap ka dei kane i mat, ngan leh kumno kane ka jingïap i mat ka la wan ïa ban wan ban biang ïa sa shisien pat. Shong A Trai ngan leh kumno haba kum kane ka por namar ngam nang shuh ban ong ei ei ruh, A Trai ngan leh kumno haba kum kane ka por. A Trai u ong uba sniew um lah ban jop ïa kaba bha. Shu peit beit. U ong shu peit beit. Te ar ba ar ong shu peit beit hi hangta. Te uta u syringe ka u dei namar ba ïaid beit na kata hi ka scooty kaba ki ïa shong. Te ka tyngkhuh beit ïa nga hi, te u dei ban sdang ban shu dung beit hi uta u syringe namar balei ba ka la long beit ka doh ha u beit ka dei beit hajan beit. Haba peit ïa ki briew ruh, haba peit da khmat ba kynjah mynsiem ki long kum kiba bieit, haba peit hangta ngi ki ïaid sha bhoi, ki ïaid sha bym shaneng. Tang ba kim, kim pei ïa kaei kaei ruh, ki la long beit, ki la long beit kumta kiba ïaid beit ha ka jingphohsniew beit, lah ban ïoh. Haba ha kynja doh te hooid dei kiba ka pher kaba peit ha khmat ba kynja mynsiem ba kynja doh, hangta ka la peit ïa ki, kane dei hangne ka kot ka wan. Te ka u trai u leh u ap u ïoh ka u bat ïa kata ka kti jong uta u ba u syringe u ong ïoh. Ki dei ki dkhar te u ong balei kein ngam lah ban pynkhih ïa kata ka kti. Te u ong ba jia aïu kata ka kti jong me, u ong ngam tip kein balei ngam lah pynkhih kata ka kti. Hangta, hangne nga la lait im, nga khublei shibun na Trai, nga dang pyllait im ïa nga hangne ruh. Ngam lah shuh ban siew kylliang, la ïaid noh hangta, ïaid duwai artat. Ngam lah shuh ban siew kylliang, ngi dei ba kum kine mo ki rukom ba ka jingïap u briew ka wan, ka ban wan kynsan kynsan kum ka erlang thari lane kum kata ka umsaw kaba shu wan ban rong noh, ka ban poi pyrkhat. Hooid, haba peit da khmat ka khmat ba kynja doh te ngi shu ong beit, uta u briew u shu kyllon u shu ïap noh. Lane uta u briew u shu pang u shu ïap noh, hynrei ha lyndet jong kato pat ki dei kiba man kiba wan ïa ban ïaleh pat. Kumba nga la mad ïa lade mynta nga la sngewthuh kein ba ki dei kiba man kiba wan ïa ban ïaleh ha ka jingim ka jong ki, kim poi pyrkhat. Lehse ki don kiba kwah ban wan noh sha jingkylla bamut, hynrei u Soitan u wan ban khanglad noh ïa ki, te dei hangta u wan kein ban trei noh ïa ki. Ki don bun, hooid, don kiba khlad, don kiba im, ngam lah ïoh me ïa lade, nga la lait im mynta te nga ïoh ban phla na bynta kaei kaba U Blei pat u la pyllait pat ban ïoh ban phla, ban lah ban sngewthuh ruh. Kumno ba U Blei u la pyllait ïa nga kein. Paw kein kata ka jingsngewnguh shibun eh ïa U Blei ruh, ba dei tang da ka jingïeit jong U Blei ruh ba ngan lah kein ban im haduh mynta. Te dang ap ta hi ïa ruh U Trai.